Kababal ka ang bauni ublay bangi shakri uday ublay ubam ju yotia ubam ju samtia uday batray 24/7 but ju sange yiging tray gijong u. Bagi kamba gijong u kilong bi nakapor siya kapor ka kamba gijong u kim ju sange ka jingpen im gijong u kalong man laga sngi man laga klip man. But ngi aingo ublay bagi kamba jong try kim ju sange bangi danro ka ni kapor penyo sngaw ya ka ay ka ublay ulale ka jing im jong ikong ribhameka. But kan mau ikan ikawai, ublay ubangi shakri ublay juki kamba tu nya sngap gini ka kamba gini ka por. Ningkong ang ay ka jingo kubrom shu ublay. Ya ka ba ublay ulap pen im yang ulap pelat yang nakijing baro. Te ngako an pen itu ilade bang ada I ribhamika masya ngasa hapo maulay urang hap. Te ka ba pen long yang bangan wan hang ni bangan pla bangan pen kraw ka keteng jong utrai. Mat utrai ulong sisa utrai babah. Mat ubadap sisa da kacing isnai pada kacing ai kacang u bangam la syuk bangan batai anyo tho pi shwa nak ba sedang komno kacing im jonga ka im haba kapor bangadang kena kapor ka bangadang dap khat san snem ka ratang syong tare yingi brio nga ba mi kicing ba mi ki basneu ma ki ba penjot ya kamet ba mi kicing ba basneu to la ya kiski ki por hakmat jong ki hanman hapor bangadang syong bat ki brio ngabam yu golden ngalak syate kenjeri si syahukul dan lang syate bar ketibat kejat ngalak sutu bangalak jan man syate sahar rendang hari nga aingo ublay uyarap yang isne yang pelaj yang hapor mangasa hi kibri nga bam golden hadin nang tu la ya kisngi kipor ngalak poisa na bar kihenmen dengan sa bar kihenmen nga bam sodo uraja na mar mangating yaki ngaburi tangwal ka taruh ka batu nga ngalek tu bet nga bam tu bet hadin nang tu pan gilap kihenmen yang bang abam anda kihenmen gilap yang te ngong be yaki ngambam ngathok bete ngong be bang abam do shekhar te hari kihenmen gisneng yang ringam sangap yaki ngong ngaleng la de bam naduk mensyua men sim ngong gumta te hari nang tu pat tolak ya kisngi kipor de haus nama arajar khan riu ba ngasik pe yaki kubor yang I pastor sultanat bah bat ngasih ong hiru ni ngakwa bah bangan lek kendu ini pastor hari ngam yok kalat ngongan lek kumno kan cenong thamai ngam tip hadin to la syukut kum to te ha uta usnam arjar khan riu ngape ya ta khubor yang I pastor ba ikran syapang kejing bam penbuat ya kata ka kata palat yang ba I pastor yong ba beli video tat ya lade hagini kejing bam ki ba sandingka ki ba shpodingka ka kata sisa ya kata men sim jonga ong ani kadai sisa mo kamet jonga kadai ka ba ublay usyong men sim ba ko usyong apo jonga te ha ka ba kung tahi ka por ngong to ngan I no ngan persyang ngan I no te hadin nang to par nga persyang ngan I da ka bor la jong ngala I sitayo ngala I da ka bor la jong hapor mga I da ka bor la jong sngok kumbangan bit sisa banga kwa palat bangan bam ngala thiet iki sana nga thiet iki mit nga thiet iki singom ngala thai ka dai ka sini ka sasya nga thalut na barba nga kwa ban penjai kata ka jingkwa an mar kwa ban I no harai mai lar ne nga poi le thiet biang danga le thiet ha kata le nga thiet snon bat golden bat raja nga mix lang to nga khle lang nga bam bat kata ka jing bam jonga ro em marsen bu hang ni hapok kata ka suntur em nga sau thu sha kata ka jing jam jai kita ki thiet nga ngau ngam long bi shu hanrai nga la jan mangan yo pangring ru tang na ka daw banga I harai ona nga la bam biang nga la jam jai tang la suk nga la trek kam ka jam tabak kata ka jing bam jonga pat nga la long kum mga bam keput teh ya katu ka bangala I nga la kum bam debul hadin kata pat nga yo hadin shtayo ngong nga sedang mangan pang ka sedem nga sedang mangan terha ka sedem tengok ni aku ni tengan sayap aku bi kesngi ni umrat de ngan le ngong te aku mah kata kapor hi ngaken mau ke kentin bi pastori ong khot kerpat ka kerteng jisu ba phin laj ba pisha te gino gijing mau gijing jejar gijing bam gi pasniu mah ta kapor ngaken mau ngong to trai jisu ya rap yang ngong bangan I no ngong I no nganam thiet syu bat nganam bam syu ngolong ta ngala kular yo blai hanrai hadin kata pat to bat ka thiet bat keduai bat kabam artan hiru bat kabam artan em tom le setang menta chisien ngan thiet la lut niam thiet syu to dep kata ru ka bas arsin kum ta ka balai ha ka basau nga la thiet to raja nga lek bread hapo tinyut nga lek bread tinyut te bro chisngi kata kasngi nga khangot chi ngot ya ka tinyut nga khangot ya ka tinyut na mar balai nga kwa te bangan bam kata ka suntur ko ong bai khilishim se balai pi pen chitom ya la de kat ni bam la ka bam lai re te ngala lek shim ngala ko ngo eta kasur ngala lek bangan shim ta hapo tinyut ka por ka bangadang dem hapo tinyut em
kawan kasur ka bapen rem yang ka boong pila sya rem kumah kata kapor nga sutu shisha ba kata kajing sya pen rem nga kado nut nga kada pat shisha plak nga syong try jisu map yang try nduk mentah kasing onom kata syu ban nganom bam syu kata kapor hinga shim to raja nga tar nga the ba hatin yut nga syong ba goodbye nduk mentah kasing nganom don syu kajing dai ban mela kut nganom kata syu ban mer nam bit syu bat kiwa ka mer jonga to la dep nang tu ngala i ta kapor nga syu im tang da kajing duai shisha nga khot karpat ba eu try tang ba kajing le ka men sim dong sngo kumbangan bit shisha kiwan ski parlok markitip yang abang kiwan ki parlok ki ai ki tarwa handrai kan di ka men sim ar tali ki men sim gi don uwei ong shim uwei ong nai kan di ketiru kala syu dat boy manga kwa palat ban shim ka ta men sim ka ong shim se le yu nai thiet chu ken chu bam tan ba kiwan ai gum ni te uto men sim pa ong nai te kan mau yo to ko ba phila kular yu jisu phia de bong ba phim kta syu phim bam syu kan mau ya kata em nga ngong to tra jisu ya rap yang nga syu khot be ka kerteng jisu harin ku ta ite jing sma mo kum bong na usaitan pen shoy be yu pen sngew to ka jing sma bat ka to ka jing sma yu bi kawan hak kemut jonga nga syuring men sim ban ini pedar ila syu jauh dun baik kedok nomor belak kwa bam pelan tambah reng khot kerpat baik ka kerteng jisu ngong ba jisu ya rap yang nga te kum ta la ayat ki sngi ki por bat haduk ni ka klip mat mentahi ngala bangan i piru barok ki bapej bat ki basngap lada pi chate ginu gijing chate chakum khot perta baik ka kerteng jong jisu udan hajan usyong hasanda jong hiu pej yang hiu up yang ngi le ayu up baik lano bangin khot bangin kerpat ka kerteng ke jong re nga bangal aman ila de nga khot kerpat ka kerteng jisu shisha udan hajan jonga hari dei tang nakadaw bangi ngim khot ngi kloy man panji rap niki buri kloy panji rap niki wei pat takadaw utrai syam lai rap yangi bangi mat iki jing imat iki jing jar baro dei bangim khot kerpat ka kerteng jisu bat ka wei ngan phlai pi ka e ka bajia yang hakate ka jing seng ba i pastor i pelong jing seng hapo nang kwar ha usnem arajar arpuar mencam snem ha ubunai basan ha ka arpuar terik ka de ka jing seng ka bening kong do ka bangalet mangan yu kejat hang te hapo nang kwar shwa jong kata lai te yo wat jing tip ngong she i pastor i pelong jing seng kwa plat bangan let te la fun pita perlok la ya penwat ite perlok lo yang la tip i pelong jing seng khat wei baje ka sing son dit ngin let bet mo te la ya kut be ite perlok hari hata ka wei ka son de shwa banga ngala kendek men sim bangan let ka jing seng rai usaitan usempat yang aman la kata yo upen sistem i ikon ki kon baro armut ki sistem tang ha ka met sa jan pat ki sistem ki kon jonga ha shwa bangan let ka jing seng ki kon ki sistem la poi ka wei kata yo kum ta hi poi ka wei kata yo ha kata yo ka balai pat ngong mata katengan dalong kum no dajia kum no ngan let bet ngong bat ha kata kata yo ko balai ki kon kim sistem syu handai nga sistem manga so banga ngamla sya syu kata ka jing su kata ka po bat kata ka jing adu bang haban let mare pen khanaro mar kata ka jing sistem ngala kre ngalet tingi la ya nyimtip ya kajaka ba i pastor i pelang jisang nyimtip ringi cuyai rumah kum tu da apa ha tu kajaka ngo i pastor rang tengok la dai hang ni ngong ya yang le ite di pastor besik penduai mo tingi la le keren i pastor i pha rung syapo te da la rung hang tu da lahir syu tu syapo tu mau jingking ngadang yang hata ka jingkang ngapet ya kata ka jing pelong jing seng hang tahapo ani kepada internet sia kada pen kendek si sai ka men sim jonga ngasngau ngong ni ngapoi se ikum ni ngong ka pher bha kolong phala bha kada ipo kada internet kada pernai hadu kata jaka ka bagi pelong jing seng teh aku mah kata kapor nga kadang yang ngalau ki juti ngapai i pastor ngapai ite ki breu ki dap ka jing kemen baki rawai ki syat ngamlong syu ngala kendek ka men sim re ha kapor ka bangan lawi ki juti bangan rung hatu ka jingkang ngamtip ka e ka bajaya nga hang tu donong bat yang bat sakadiang bat sakamon ngastu badonong bat hari ngalak thai hi kum to sadin sakmat ngong oi to babat yang hari ngapet ndon i to ngalak laut ki cuti ngalak rung hapo ngalak kiu su tu wei mau step pat hang turu ngasngau kum badon ka e ka baka yang ngamlak bangan yat ngalong kum bangat tengko teh hari ngapet ngong ka e kata ka baka ndon hang tarung menu tengah yat biang sakmat kum hata kapor bangan dangkam bangan lej atau hajaka bangan syong kum hata kapor ngasngau kum badon ka e ka baloj ka balau na kamet jonga ngasau maka hap ka jan te bang apai sedin ngong kai kata ka bahap hari ngapet ndon ni kata ngam su thu kita gi de gi hari ayat cakmat ngasyong ta ka ba pelong jing sang adap shisha ta ka jing kemen shisha ngas thu shisha kata ka jing kemen ka bang ngam la syu bangan batai bat
tolak adep kata kasih sonding la lek pai sing baru setiang wasau tak jing kemen baru digi benai ar benai ngadap kata jing kemen tang ba shwa ngan lek jing sang bagi kun gi di ban pang ngang gi ban pang bai te la ya kita kisngi ki por kumta te kat bangadang syong hang ta ka jing sang namar ki don bet mo ki bakren hanga balai pi lek chatu balai pi kumta mo te hadina to te nga kat bangadang syong hata ka jing sang ngakren ngakeli jing keli ong trai hatu ka dekan ni mo kata jing syakri ka bapen sngau bahaya me ong kwa bangan tip to keren hanga jubab hanga rai kum hata ka por ka wan ka sur ka ong hanga te phiyeng hang ni phi mane ya no keli jing keli kelayanga rai hata ka por ong ngamani utrai jisu nong pen im jonga bala yap halor ka ding phna bat kum hata ka por ka wan ka sur ka ong hanga te ska epat phidang kwa banwat bat kum hata ka por ngakemen kamen sim ngadap shisha ka jing kemen ngami nang ta ngalek chayeng ngarwai ngashat ngatemi gi jing roji pastor hayeng ka no shisha ka dap ka jing kemen shisha ka kelasan syar shisha ka jing kemen jong utrai ka jing e jo utrai ka do no jonga bada apoi ka wei ka si son depan ngayo i ki buri baki yo men sim ngong yu utrai nga ngakwa lang ai lang yang ai ya kan ka jing ta jong mer ngakwa ban yo ma de ka jing ta ka jong me bat kum hata ka por i pastor ikren la kum be itip ya ka jing mut jonga i pastor i ong ba wanom ong ba utrai balai kta yanga da kta man tau sakta ka ka singi yai ap ya ka por jong u bat wanom pep ya gi seng lang i pastor yang kumta bat kumta ngala kemen kamen sim ngalik pai chayeng bat ha ka singi hau banai khat wei ha ka san tarik men miet ngapho sniu bangayo iyo angel ngai iyo angel habneng ba ura ya ka ding ngai i kata ka jing pho sniu bat hadin kata andang ngala kendit nang tanah jing thia ngasyong ta bat ngeduai ngong trai ka igane wei nu angel bat ka igani ka ding bat kum ha kata ka por ngam yo jubab ai renga thia no bat ngaperkhat ya katu ka jing pho sniu ngapun wan hi ngapun mudur hi yang tu ngong imat utrai un sa ai ka ribai bala ka ri jongi lani un ai ka do nut ka jonga ngong ya ka ding te kum ta ka por na thia no dang la thia te la khe man step ngale jing seng dang ngale jing seng ha kan ru tring ka sing son de ngayo mat shisha ka te ka jing pen sle ya kata ka jing kta jong utrai shisha ngasong thu kata kapor ba utrai shisha upen i hanga ba udai utrai upapen kho yanga na do kata ko sin ning kong ka bangarung ha kata ka jaka bangan syong ya ka jing seng utrai ula de pen kho yanga ula de blau lut i baro ki pa ma sok tenat ha ka jing im junga utrai ula de blau lut ula de pen kho yanga na do kata ka sin renga ngam so thu peleng ba ka de ka kti jo utrai kata ko pen kho yanga bar hadien pangala syong bar hadien pangala yo ban mat kata ka jing pen sle jonga upen i hanga i baro ki pa mnishwa ki bala le ki bala dep upen iya ka sangti jong ubo upelaj yang por bangarang rit ngam jelop hapo kata ka hari don beri menu ngadon tanga marwe kata ka renga hap hapo kata ka don bayrap yang hari kum kata ka por ha bangape iki khamar hapo ka ngayo iu beri ubayeng hak dah lo hajro deng kau hari ngong beli tu beri yarap yang beli usu yang tu hari kum kata ka por ka han ka sur ka bong yang tu bar yo tu mau bar yo tu mau snoy yo tu mau pin salaj ban kiu sjrong kum ha kata ka por ngakiu ngabar yo tu mau ngalaj sjrong deng kau nre andang laki hata jrong dan manu ubrio adon tanga marwe bad kata ka por ngam so tho ngam tip bo dei utrai hari ha kata ka dru trik utrai upen i yang bo dei utrai ba palaj im yang kata ka jingyap bad udei utrai ubele iki barok kamba bad kum ha kata ka por ka bangayo iru bo utrai ula pen khia yang mar banga bam gi jing bam gi basniu ka sadem jonga kal asniu ki doktor ki ong ba am don da wai ban sumar ya pi satang ban shu e bet kum tu hari ngai ngo shisha bo utrai ula pen khia yang ula pen iru bo ula pen khia yang na jing pang ngala long shisha ka khoi ba ka bajana ngam don jing pang shu bat ngam so thau hiru bagi jing pang ro gi don ha ka met ka jonga du lai jai sau jai hari utrai jisu ula pen khia yang ban ngai ngo hiru bo utrai un pen khoi jana yang mata kasni un pelong jinai shisha yang kum banga ngala ma di u bo uru ula pen khia yang ngai ngo shisha utrai bo utrai ula pelat yang ni kita ki kinjri ki jing sneu ban kita ki ibarok khat ki jonga ni perthai nga su thu su thaba kumbaktin ublehi ko ong lada pisyakri utrai wakti jong blai ko ong naka exodus arpulai pesan ko ong pisyakri ti utrai ngan gorku yo ku jong me bat ya ko jong me ban ngan sim ro ka jing pang na pedeng jong me sha utrai ula sim ka jing pang jonga bat ula kerku ro yang ba ula kentiu ro yang men shwa nga dai tang anong trai hari utrai ula kentiu yang menta mga along kumni mga along menta kajing duk ayu kan menswa bangakan mau upathau babu sembai ban thung haring haban bam mengim don khau ban set haring ai ngo shu trai tau kun tiu bat kumni bangariam sut mentaru kade kajing kerku ba shisha ka jong utrai ka bangam la shu bangan batai shisha
bat kerpat epi baro ba pindwai lang nang bata jonga bangan long shisha kata kanong job namar ngastu man lakas ngi utrai u ayang aga jing job u asha yang jing job kamaman lakas ngi bat khot kerpat epi pindwai lang nang bata jonga ba utrai un asha kata jing job jonga hadu kasni ka hadu kasni ka jingwan ka jong u kumba uru ula kular nakajing pun pau kalau nong ka balai ka khot ka baru puai ko uta u ba job nan ai u ban shong halor ka khat jonga kumba ngarong ala job ngala shong halor ka khat u pa jonga tangkane hi ka wai ngai ngo shayo balai ke baro ku balai shibun man ngai ku balai ro na matai pastor bila ai met bat man siam nak banta jongi ida the lut yala de depan thli lut yala de la mata bi e palat yangi ku muji su e yangi pastor e yangi ngas ngo komen sha kum ni bang apoi mata bang along ni ro ka de ka jing rap jong i pastor ba i ai man siam yangi ai man siam shisha yang abangan yang mangan plang ni ku balai shibun ta nang takaburam jong balai amen Lalu try ulaan pen kelai kong riba mereka, ulaan pen kelai ke jing ke jong fi, ulaan pen dekut ya kita ki jing te jing kom kita ki bor ki bakom ya pi ki dekut kin lat ba finom la sho lano ro da lei ro ba fin long marau yang pat sa chi sien lat setang da pi kwa ban lei pai te pila ban long kum ta han re usoi tan da lei onom la sho ban te ban kom ha ba jisu upalat Tadi tangi aingo utrai ke ibu blay ula le, hagan ega kon ke jong bat unda le ega jim ke jong fi ngasngau nega podan na pening jong fi ki bilang syate syakum, hagi bor jing bam jing di, ki bam dai ki bam long kpu ngamo banang, ko abanong yang fi nega singil syaitan nang te fi, ngai ibu traun pelat fi. Utraun ai fi ke jing lai loit namar ka met ke jong fi ke temple ke jong blay, ka met jong fi ke de ban long kerpang ke de ban long ka ba kentang, bat ka fi ban ri ban sumar khot ya ka, namar kam dai ke jong fi ke de ke jong trai, bat kam tam e ba ke de ke ying shong ke jong u, pi hab ban sumar ban pen khot bahaya ka. Pen khot ya ka met ke jong fi pen khot ya ke jing mut ke jong fi, pen khot ya ke dolot ke jong fi. Namar ba trau ong ba fin IT kata ka met ke jong fi mu ta ke jing knya ka ba em ka ba khot ka ba pen spo ha ai u blay. Ka balong kata ke jing shakri wa jam sim jong fi. Lada pi shakri u blay, shakri ha kata ka dor. Ba fin de pen seriem shu de ran kat ba ni ka perthai. Ndai fin long kita ke ba pen kala dor na ela de. Ta ka fi tip kan ya ta ka man ke jong blay ka ba janai ka ba ba. Ba ka ba sngo ba e. Ka kwa ban dwai nam ta jong fi ke ni ka por men ta nganget. Syate ka bor ka kiat na ka bor drugs na ka bor jong tuai gi raja gi golden na ka bor jong ke jing bishni ki bor jong ke jing bitar ki bor jong ke jing bamla ya sha ini ki bor ki kwa jing sha ban long tan re ka long te ama syate kita ngine dua ni ka por bo traun pen kia un pelat ya fi ba ngai uji su pen kia fi na ke jing pang ji stam na ka no ke jing syate sha khom na ka bor jong baman ba ba ngi dua ngi nget bo traun le bi ki kamba na wan ta jong fi ni dua ni ka por man ta haleluya hagar tengu jisu ada hukum ni ki bor jing dom ki bate ba khom barok ken dekut no sendan do ni klip mat ngada hukum ni ki kon ki yo jing lai lot na ka no ke jing te na ki jing bam jing di na ki jing perkhat ki jing mot ngada kren ha ka kerteng ke jong jisu ya ga jing pelat ya ga jing pen kia wat ha ka do ke jong fi pang fi tom sha te sha khom nget bu trai pen kia la ki ying ke sem ke jong fi ki dan ki huri hura ki dan ha pren ki jing ya le ha pren ki jing ya pning ha pren ki jing ya tan ha pren ki jing ya ka jing penjot ba nget bu trai ka ni ka sngia kerteng ke jong jisu ka ying ke jong fi ki jing ya dai ke jong fi barok kin bhapat hallelujah ngadwai tribe ni kon ka donot juki ke nei plok ni ram kilong bilai luit ben shakri ma how man sim bat haga bashisha kinum shakri ma tang rang myang shintor kam je shakri tang haga ka bakin jado ri how man sim bat haga jing shisha ngadwai ngada kar khu ni ki kon jema ai bor ki ko tribe bakin yai ne ado ga bakot bakin shakri ma go try how man sim shisha dei sho ka do how man sim Trang dua yang dekat ku try. Ai begini kun kinang ya nak bor sika bor. Nak jinget juga jinget. Ya lam ki ku try do men sim jeme. Na markat kita bisa ilam men sim. Kilong ki kun ki jome try. Kin ya men sim kin im men sim kin long bisa ilam men sim ko. Ya dua yang dekat ku if you wait bro. Priang ki chipet kia, priang ki chipet lat yang dekat por. Priang ki chipet em keteng jung Jesu nang penem. Amen but amen. Amen. Try let come back if unang le shibun ki kam ki crowd ki im jofi. Kmi lenti mentai ki kamba ke jong try filanget fila yo diang bai ublei unang kerku fi unang pensle fi bo unang le ki kamba ke jim fi kublei shibun ngan sei sempat amen